Kanigiri ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulephit imeri nong ti walang. Kinigilong ki mat ki bakongsan jong ka khubor ta ka step. Rakhi lekmen kari India ya ka Republic Day ke bah nyau menta ka sngi bat an lam khamat ya ka jingle aburam da ka President Draupadi Murmu na Kartavya New Delhi. Lakshmi Linti bo Menteri Rangbadu Narendra Modi in one play ya ka emergency landing strip ha ka Surakba National Highway Shispa Arpunyau ha Assam. Lapli ke Regional Office jong Indian Institute of Public Health IIPH Hatura West Garo Hills da ka jing ang nuot an penklan chu ya ka jing puli wat nya ki bai de bat ka kot ka khia ki khobor ki babnya kari India ka rakhi lekmen bat buram ya kelingko Snam Republic Day ke bah nyau jong ka menta ka sngi ka President Draupadi Murmu ka nyalam ya ka jingle aburam na Kartavya New Delhi bar ka jingat pariat de kikin hon ba pher kan sedang nadu ka por ship ho shiteng men step u President jong ka European Council Antonio Costa lembat ka President jong ka European Commission ka Ursula von der Leyen kin sa don lang ban sakhi kum ki brio ki bakongsan ha ka te ka jingat pariat Republic Day ha Meghalaya ulat ka jilla UCH Vijay Shankar un sakantiwe ka lama kari hamadan pulo ka President jongkari ka Draupadi Murmu kala ajing kran cheki pat nongshong shnong kari hagasngi hashwaban rakhi ya ki jingle kamen Republic Day kala ong ba ka de ka sngi ka bapen kan mau baha ka jinga lenti jongkari shakalawai jong ka yo ka khot ka bakhamba la batinunti da ka nongdam trekam jong ka atma nirbharta bat ka swadeshi lani ka jingshani askham haladi ba ka jingpen byang ki tiar ki bapen mi na kari le jong kala ai ka jingero ye ki samla ka ri ki bala prashang ha ka sengkam la jong ki start sayan ki noil ka sports but ki ki brio ki bala pentebet ha ki jat kam ki pher ki belong ka jingno senyang ka bakrau ban pen ko bor ya ka ri ka President kala ongru ba ka India ka ri ka babon tam ki nongshong shnong samla ki badan la ki sap ki pher kala ongru ba ka jing rakhi ka Republic Day ka dei ka lat ban nang pen klanche show ya ka jinge tali ba ka jinge long ka we ka ri ban pen miru ya ka men CM ri kala pen kan mau ba ka riti sanchar jong ka ri India ka ka kitab ka ba yar tam me ha ka history jong ka sanchar paj ba ha ka perthai baro ka we u menteri Rangbadu ka ri la ban wan play ya ka highway based emergency landing strip ka baning kong ha ka than chate lamingi ya ka blashna ha ka surok ba Dibrugarh Moran National Highway Shispa Arpunyau menta ki jingpen khre ki dang ya sha hashwa ka jingthmu wan jong menteri Rangbadu bar ka khobor kala paru ba ka lingson rit ka ban kit ya umodi ka la ban penok ka jat ha ka te ka jaka ka bayar ka ba life home mitare ka blashna kerpang man penhiar lingson ha ka por ka badan kam kerki Wat kam shimnadan ka jingkhang banya iki kali ha ketika surok ba menta ya ka jaka penhiar khendau ka lengsun labu kerpang laweng no iki jing penya phya apring surok kali hasil ter jong ketika surok ba wala kata la kier bha ya ki rut surok na baro arliang banyada na ka jingrung jing ibriu la ne ki merat ha ka por penhiar ya ka lengsun kum ka weni ki lat ya dalapa laweng no shwashi por ki dukan ki badan harut surong ki beriu sarkar ki ong makini ki kompen kre ki pedidak balesi ka lingsun ka bakit ya menteri Rangbadu Narendra Modi kala ban hiar ha kate ke jaka ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District kala yo pediang ya ka khusnam jong ka ri na ka President Draupadi Murmu na ka banta ka jingsha itho jong ka East Khasi Hills District kom ka district ka batbet tam ha na barok ka we kari India hakabai dei bagajing punya election kala long shisha ka klip mat ka papendap jing sngau sorong na ka benta ka jela Meghalaya bat ya baro ki batrei hakaban penmit penbiang ya ka jing punya election ka BJP Meghalaya unit kala kentu ya ka kenhon sipai BSF ban penklan chu ka jing persang jongka ban QR code ya kari haupot usam bat kari Bangladesh ha ka ni ka jela ka BJP ka kerpatru ya ka sarkar jela bat ya ka sarkar pedeng ban sim khia bhai kurkom long jong ka san perthai menta ha kari Bangladesh unong aiktin jong ka BJP uba Maria Hom Kharkarang ulapan pau ka jing sngo khia ka bajur halor ka jingbam shongsuk ka sansha khadar ha Bangladesh ya ka bawong bakam dei ka mamla ka bayasha ba ki India ula keno ba kinong pan ki wen ha ka thi ka ri ki wat ka kabu wan penyo penkelumar ha India kam tam ha ka than chate lamingi ka basong sir
Shushu ba khar krang ong ba amde ban ai lat ba ka Bangladesh kan le ke jakare tingen nakamta ki riu king atiar bakin penklan bor hela di lani bakin bo i kitem le no kum haki por ki ba menchwa kani ka khubor ka wanshpi na ka Akashvani Shillong. Kani ka Akashvani Shillong ka bon nam shpi ka khubor. Ka Indian Institute of Public Health IIPH Shillong kala play ka Regional Office Hatura West Garo Hills daga jing ang nuot menyo penklan ya ki jing puli wat banya nakapenta ka jing bet jing biang jong ka kot ka khia ki paj ba bar ha ka jogo por banyo kershan ha ka jing penyo ya ka kot ka khia ha ka than rilom garo. Kasngi ka bala plie ka kay tingko ru bar kasngi ra khile kemen ya kalingko snam jing yo jela ka Meghalaya lani ka Meghalaya D kani ka pen pau ka jinglong bala IT lut jong ka IIPH ban phia ai ka kam ha ki dong ba ki than ka lengari na ka mata ka jingnan kam ba kongsan ha ka koi ka khia jing ki pai ba ketika office tre kam ka bathamai ka thmu banya tre ringkat bar ki bor penya district ki nong tre ki ba khmat ki ba pen ki ba khmi ka koi ka khia kum juru ba ki nong penya shnong khanang ban skau tho khambha ya ki jing e ki ba kta ya ka jing ko jing khia hari lom garo haga ski plie perda ki beladan langi kinthop ya ki officer rang ba haga kadan district ki nongelam ki ba khmat na katana jengko ko khia ki wei ki start shempang ki doktor ba ki shakri ka IIPH haga jingkran jong ka Professor Sandra Albert Director IIPH Shillong kalamat phang bakri lom garo kai tingkho bat ka long kaman ka bakham pher la ka de ha ka saudong saukun ka imlang salang ka yo ka kot bat ki jingpang jing stem namar kata kala kentui ka jing trelang bat jingkit khia na baro. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ula kentui ki para nongshong shnong kari kam tami ki samla ki bay dekam bat ki karkhana penmitiar kumju ki startup bakin pelet jingmut berabor ban shna de ki tiar ki babha ki bashan bat ki bane haga jingkran jungu haga program man ki bat ling baka Akashvani minin kasngi Modi ula ong baka yo ka kot hai India kala nang kiustet bat ka partai barok kawai ka pai khamat shakari India Modi ula kentu ki pat ba bakin kut jingmut scam ban penmi di ki tiar ki babha ha kani kari ke jungi ula pen kan mawe ke ke ba ula kren minchwa na ransan ke Redford kata zero defect zero effect ong badai tangling ba kani ke jing pen trekam kari kan sala ban jam khamstat ha kalinti shaka viksit Bharat ha ka bai de bakin National Voters Day Menteri Rang Badu ula ong ba man la ne kanong thap vote ki day ka man sim jong ka jing sanchar pat ba ulo ongru bahaman la ka khep ba ki khon samla ki yo bane thep vote ha ka sen ka ning kong e ka jing im ka jungki ka shnong ka thau ka de banyel ekmen lang bat ai khublei kir pang ki ha ino irukom ki nong shong shnong jong ka nong po ki bahap ha po ka umling CNRD block hari bhoi district ki lapan pau ka jing sngo kemen ka bakrao ba ki la yo ban sakhi ka live stream jong ka program man ki baat ka bashis pa live ho ha ka ba Menteri Rang Badu Narendra Modi ula kren halor ki jing job ki ba pher bar ki jing persang trekam ki ba thamai jong ka sarkar NDA ye ka live stream jong ka man ki baat lapan i ha ka hall jong ka Gladden Tower ha ka ba don ki office trekam jong ka BJP Kisan Morcha President jong ka BJP Kisan Morcha ba durut majao secretary ba don nongri lembar kiwe ki nongelam rang ba jong ka nongpo rengkat ki nongshong shnong kilai shimentalang ban skap ya ka jingkran jong Menteri Rang ba do kari ha ka program man ki baat la ban pen kan mau biang hang dia ba ka thop ko ba shis pa lai pho jong ka man ki baat ling ba Menteri Rang ba do Narendra Modi ka long ka jingkran bala company jingmut kerpang halor ki jingdan kam ki ba pher ban kentiu ya kari India shajrong katu ni ka khubor kala kut kalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ha kapor prabaji ni nyaso ba dali station na kamta ka khubor ka tin Hindi ban penbo ka khubor phareng ka por phra ka sanmin kani ka Akashvani Shillong मजदूर भाई बहनों के लिए एक विशेष